jingmynsaw te kim don de, hynrei ki julor long ki tiar ki tar, ki machine. Kata ki don lang dukan sha e, long ki tiar ki tar ki la bun ki julor. Aloi ïa kito, kata ki don ki mar kiba ki machine tayar, hynrei ki la julor bun hi, ki tiar. Te kumba katno trai leit julor ne? Kita ki hapoh 1 lak shiteng, 2 lak na kita. Nga kit na Shillong, Mawliphanap Waithkumer, khmat Jorabat, kaba nga jia. To ithuh ïa kane jingjia don bamsaw? Don ïa. Na kaei? Ki don tang marwei kali. Katno baje ka jia? 3. 3 baje. Te na kaei ka daw? Ka long ba, ka long noh shiliang kali, nga khum brake, nga ak steering ka long theh kali shiliang da. Ka long theh shiliang kali. Don bamsaw re? Mele re, mano ba ñiah? Ñiah phi? Balei ïoh? Ba long kaba khia ka khia ka luh sha jrong, nga brake nga i ba ka dung kali shane. Tang nga steering in ta ka da ka khia ka luh sha jrong ka. Shu kren phi khyndiat long. Shu batai hi ba jia se, ym dei re ba leh khnang mynta tu se. Te ba don ba mynsaw ne jingjia?